Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kasing Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. President Jongka HSPDP Youth Wing na Ramrai Jarngam constituency wa boni lingdo ulapun pa ko jing smokya halo jingma ki ba ap yakishnong ki badan khaput ke jalla Meghalaya ba Assam namar ba ki padba ki ba em ke shong la sa ha kani ke jalla ki laban le no sha Assam habakran kum we ni no yalam Jongka HSPDP ulo ong balada ja ba ke NPP gerang yo bayang ban bat yak borsen shar kadan ke jingma ka khraw ki padba ki ba shong ba sa khaput Nambar bagi NPP ke Yaj Bait Shakhmat ya ke MOU kepala dap banyasoi bak Sarkar Assam Hakmat ke Sarkar Pring. Ngawan ni bede ban ngapun kene kubor ngai ka kubor sia ka rikasi jentia berkowe habide bat kene election man tahu senem arjar pulai. Ka bede ke jingman jungan ne kal thong kalong ba ngakwa an penseu ya kene ka kubor sia pi ki nong snong je ka brin yu trap khasi ba jentia ba kini ki konstituensi ki bahab ha bordar ka Assam bat bordar bede bat ka garu mo kadon ke jing diman na kalian ka parti SSP kala dawa kala lek du Delhi ru ban dawa ya ka state ya ka jella khasi bijinti state bat ki garu ya ledang kene ke GNC political party ka bangilaya kular ban nong ba ngin ya dawa no ka state mangin yo no la ka jong tenre ngam kum urang ba samla rang ba ngawan ne ka jing sukhia ka bede bat kane ka banta ka long ba ngila de ban num aishu ya ka borsan sar sa sisi na ka NPP la ne ka TMC bede na karo ka jing ma ka ap ya ka jej ban riu ka long ba la da ka ne ka parti ka dang ya sar how ne arjar pulai lese kumnur yo no ne ka state khasi jinte state kan no photli ki snong ha ka brin snong ba hap po khasi jinte ngin du na mar balai bangila i ka jing ya khon bordar ka long ba kalong hatu kata-kata kajing kelanjong kan pipi nanti kajing kelanjong ke parti SSP nanti kalong maredron tenganga kerpadi pajbahi lada long kumnur soba ban bot ya ka SSP naka ramrai jangam ban bot ya ka SSP na mountain court bat kumjo EVP na ranikor nang ba kinlong mau jam ne ki borba ka kanro yada na manta kan ka state ko tmai ne namta ka chet bere jongi mangi tingating ngasngeuting yo ba ka spa jong ina nang thina west ka sile ka ton ki spa ki marpo kendo ki baramdor kum uranium kum doyong da ki ne ka spa baramdor jong kan sa lech ka ro da je kum nur ki nai ka state ka por ba ki ne kan NPP ka sar biang kan lo ka jingnong bakra desu mangile i kan NPP hakini ki snem la le ki le perta ngi le baro ngi na ya kranchu ka ju ngi le i ning ba ka jing mi jong ki seng long mi has surop ki seng ki no hikai ki seng balang bat kum ter ki jing ki na ka por la halor kata we dei ba ka ne ka por dang ong klet no ko pa ba ye ka tu jing sha pen bi jong pi ka pisa ka tengka klet no to ai ki ni nong yalam ki ba hop ki jong ka SSP kum ba ki pi ni ngam presiden rang ba jong ka SSP ba un chakri ya ka ri khasi jong i da ka ba hok om na ka ba cha thit hano yi ne rong ba yang rang ba kum rong ba wasisha bu sha thit anono bat unum thit iru i pajba watang sispa dengkaru tinga dan jingkermen hau ne rong ba wadai bu ne rong ba un thit no pi pajba bu bakla ya kerdan nong yalam ju ngakermen bu ne rong ba solong we nong yalam ya ka parti be ke jaj ben riu nang ni skmat ti tang ini ki ka kene kubora pha sa baro i nong thabut har punio soba ban ya but ban lai no na ka jing sa ring mrau ne sa tem mrau kumbangi kren bro ka tang yong ukaru de mui ringim su tho bela de mi de ding saudong mi sa tan mui bro ka ta tinga kerpat i pajba bangi nem long ding saudong su bangi de ban long kita kinong su tho ban yeng halaka nong rim ban kersan ni parti la jong ban senwara sencar kadar dala de SSP ka thong jong ka kat kum manifesto ka long ban ya dai khndo ka siap ban ya dai ka hok long try man try jong i ban ya dai ka riti ka dustur ka jing long try jong baro ban senchar hok ban im tu brief senchar lade tari thong spi bala job ka NPP bade na jing i jong ka long ba ka ni ka seng mali i menta ki mi ni ka high level ki mi ki har kom ka spa jong paj mal se bong no
kasubam tangki he ki hain tangki minister ipajba kisa kongreng dalade election ilawan penbit ka basutit ipajba ngangi kani kar konsensar kamlong ka baba kani kari ka ba khamat ai nabu ba ka NPP hi kan sensar sa isin wati ka ya ka jela ka jongi wati ka rikasi jongi ru ngai bakan sabam ka sakijit yo putusam ya wes kisil lesi ki sala ban ong ka jongi hadin te kani ngai baka ap jingma ya ka jat ngri kasi jongi pro